Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei iba peit ïa kane ka report kaba mynta ka 13 tarik Jylliew 2020. Te katkum ka report napoh ka tnat ka koit ka khiah jong ka sorkar India la ïathuh ba ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 kaba tang hapoh ka 24 kynta ki don kumba 11,458 ngut, kiba la khlad noh 386 ngut, kiba koit 7,135 ngut. Te hangne ngin ïa peit ïa ki jylla bad ki dewlynnong kiba la shah ktah ha une u COVID-19. Bad ngan pule tang ïa kito ki jylla bad ki dewlynnong kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar lane active case. Kata Andaman and Nicobar Island san ngut, Andhra Pradesh 2,495 ngut, Arunachal Pradesh 63 ngut, Bihar 2,480 ngut, Chandigarh 43, Chhattisgarh 873, Dadra and Nagar Haveli 28, Delhi 22,212 ngut, Goa 394, Gujarat 5,619, Haryana 3,789, Himachal Pradesh 183, Jammu and Kashmir 2,591, Jharkhand 937, Karnataka 2,997, Kerala 1,303 ngut, Ladakh 176, Madhya Pradesh 2,802 ngut, Maharashtra 49,628, Manipur 308, Mizoram 103, Nagaland 107, Odisha 1,014 ngut, Pondicherry 88, Punjab 641, Rajasthan 2,898, Sikkim 61, Tamil Nadu 18,284, Telangana 2,032, Tripura 682, Uttarakhand 756, Uttar Pradesh 4,642, West Bengal 5,587. Te haba ngi phai sha ka jylla Assam, mynta katba nang mih ki sngi ka nang kiew bad baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang napoh ka jylla Assam ki don kumba 3,693 ngut, kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar 2,098 ngut. Haba ngi phai sha ka jylla Meghalaya, katkum ka jingïathuh jong u Chief Minister Conrad K Sangma, la ong ba tang mynnin ka sngi ki don saw ngut kiba koit na kane ka jingpang coronavirus. Iwei i dei na West Garo Hills, ar ngut napoh ka East Khasi Hills District. Te mynta baroh kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar napoh ka jylla Meghalaya ki don sa tang 21 ngut. Kiba la koit baroh 22 ngut bad iwei iba la khlad. Te lada ngi kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ha baroh ka ri India, mynta ki la kot sha ka 3,08,993 ngut. Kiba koit ki don kumba 49.9%, kata 1,54,330 ngut. Kiba khlad ki don tang 2.9%, kata 8,884 ngut. Bad kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar ki don 47.2%, kata 1,45,779 ngut. Te ka India mynta ka dang don ha ka kyrdan kaba saw ha ka jingshah ktah ha une u coronavirus, haba ïanujor bad kiwei ki ri kiba don ha kylleng jong ka pyrthei. Bangladesh, baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang ki long 78,052 ngut. Kiba koit 17,249, kiba la khlad noh 1,049 ngut, kiba dang shu ïoh thymmai 3,187 ngut. Nepal, 4,614 ngut, kiba la khlad 15 ngut, kiba dang shu ïoh thymmai 250, kiba koit 877 ngut. Te tang kine ki khubor, lada phi kwah ban tip shuh shuh, subscribe bad press ïa uto u bell icon, khnang ba phin tip lada nga upload ïa ki video kiba thymmai.